dei ban wan jied nga ngan ong ïa phi mynne ka mynta kaba sah nga dang kyrpad ïa ki, ïa ki wan biang bad tip shi. Phi kata long ngi na khmih lynti bad Dr. Mukul, Dr. Mukul hi ka long ngi na khmih lynti Dr. Mukul long leader jong ngi. Nang ki nang khot, ngi nang khot ïa u wan biang. Te shai la kumno shu ka don mynta ka don ka compromise. Ka don ka jingsuk jingmut biang. Na ka liang jong ka, na ka liang Indian National Congress bad Dr. Mukul. Te la ta ka por wan biang sha ngi. Te ym lah pat tip ka long too early. Phi kane phi sngewthuh mynta kine, mynta ka liang jong ki ruh mynta ka long kiba bun mynta ki long ki step ki hap ka long ban, ki hap ban follow up. Te ka dang bun bha te. Kane kam pat kut kane. Phi ka mynta ba sah kane ka kam nga ïathuh phi, kane ka long ka dang shim por bha. Ka dang shim por bha kane ka ym lah ban decide long immediately hi phi ym lah ban decide. Te tang kawei ka long na ka liang jong nga hi ka long ba kwah ong phi don jingjied. Te ngi hi ngi da kwah ba Dr. Mukul biang, ba long leader jong ngi. Ba ka dang ban long lead ïa ngi, ban ap interest jong ngi jong 17 ngut, bad kumjuh ruh jong ka party hi baroh kawei. Na ka liang jong ka MPCC, na ka liang ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, bad na ka liang jong Indian National Congress. Te ngi skhem kane ka party matters. Te ngi skhem na ka liang ka party kan sa shim ïa ka rai. Te kaei kaba na ka liang jong ki kan ong kin ai complain ne, kim complain ka long ka shong ha ka liang jong ka party namar ba phi sngewthuh nga ka long, na ka liang jong nga ka long tang MLA. Te kane ka la long ka ktah ïa ka party. Te ka shong ha ka rai jong ka party.